Kini ke All India Radio Shillong ke kuburan pulia pi de merinong ketiwa lang. Kimat ki bakongsan jang ke kubur menta ka step. Rai ke sarkar Meghalaya ban pli ki dukan marbam lashai ke sngi haman lagi kentot shnong ban pelat nya ka jing ya keni thiet jing thien. Ka Assam ka biang ya ka thiar marbam ban penbiang na ka benta ki nongsong shnong ka jela hadu laibnai ong Chief Secretary ka Assam Ukumar Sanjay Krishna. Hamizoram unong pang COVID-19 ubarang sya sumar mentaha aizol ulas dang yo ya ka jingkot batlat nya ka jingma. Ki khubor ki babnya. Kakanhun ki Menteri Sarkar Meghalaya minin ka sngi kalai kran sani halor ka phangkum no ban sam ki mar ki bakong san chi ki pajba. Ka sarkar kala shime ka raiban pli ki dukan marbam la shai ka sngi haman la ki kentot shnong knang ba kan amdan ka jing ya kini thiet jing thien. Ka sarkar kala shimru ya kilat kilinti ban panpoi ki mar ki badan kam shaki than nong kandong. Habai ekran beginong pathai khubor Shillong minin ka sngi usumbut menteri rangba ka Meghalaya ba preston tensong ula ong ba kam don ka jingduna bam ha Meghalaya la ka de ha ka yaude lang ni ka di khutia. Ha ka bede ba ka jingkhang ya ka lek ka wan bat ka ya ke yeng jong ki pat ba uba tensong lai thu balare ki pat ba kimbut perkhing ya ka ni ka jing patha ka sarkar kan pentri kam de ki an ki ba kham perkhing shushu bante la kam ya ki nong pankhen an. Ka sarkar Assam ka ong ba ka jela ka biang ki marbam bakong san ban pendap na ka benta ki nongsong shnong jong ka jela la jong. Habai kren beginong pathai khubor ha Guwahati u Chief Secretary ka Assam Ukumar Sanjay Krishna ong bau khaw ha Assam udan parat lai lakton bat kala biang man penne hadu lai benai. Ulai thuru bala patha ya baro ki Deputy Commissioner ban bud din thik pathik ya ka Longkaman ha ki district ki jongki. Kawai ka rel ka bakit iki marbam kala poi ha Assam bat sa kawai ka rangdan menta halinti. U Chief Secretary ula ongru ba ka sarkar kan wat iki lat ban yo pan poi ya ki marbam ha yeng jong ki briu. Nalor kata ka sarkar kan airu ya ka jasngi syakumba khat saulak ngut ki khna school. Ka sarkar India minin ka singi kala panchai ba kanam dan ka jingduna ha ki mar ki bakongsan bat ki pat ba kim de ban shongs ir. Habai kiran biginaw pathai khubor ha New Delhi ha kabai day bigi rai bala shimda ka kanhun ki menteri sarkar u menteri ka tanat pathai khubor ka sarkar India u Prakash Javadekar uang ba amdan kaman ngos ir halor ka jingdon jungki mar ki bakongsan ha kari uang baya ka rai bala shimda u menteri rang badu kari ban pakhang ha kari barok kawe la pediang da barok u menteri uang bada ka ba shongkhap ha yeng bat ka jingpin jengai kindiat na uwei ubriyo sya uwei pan kadi ka lat ka babhatam banyada na ka jing saphyang jong khnyang jingpang corona u Javadekar ong ba wat ha kapor ba shong jingelang ki menteri sarkar ki pinjengai ladi iwei na iwei pan shushu ong ba kini ki arphoi sngi jong ka jing pakhang ki long na ka benta ka bha ka miat jongi ka yeng ka sem ka jongi ka imlang salang bat ka jing bet jingbiang hakari baro ka we ula pen kan mau banyai that saban yala kiti man la kapor. U District Magistrate jangka West Garo Hills District u Ram Singh ula penjari ka curfew hapo ka kendon an chispa sau CRPC ha baro ka we ka District West Garo Hills ka balas dang trekam na du ka arpo sau tre ulber ha kapor khandai beje janmet ha du ka arpo fratre ulber ndriu beje minstem. Da ka jing penjari ya ka curfew la mana ya ki patba ba kimbet ban mi shabar ba lakhangru ya ka jing ya jongki kali ha ki surong. Ka jing khot penjari ya ka curfew ka long namar jong ka jing nangkiu ka jing don ki briu ki bala kempang COVID-19 ha kari ba don penti kena ba ki shongkhop halaki jongki yang kisem. Don kam ka jingkit khri na baro ki nong shong shnong ban bot perkheng ya ki jing betha jong ka sarkar khnang manyada na ka jing sapryang jong utei khnyang jingpang. Katunat korbar ri jong sarkar India kalapan mi iki kendon trekam ki baperking ha kabai de ba ka jing pakhang arpoi sngi ha baro ka wekari namar jong ka jing khie ka khlam COVID-19 kalapan rungru ya ka Disaster Management Act ha ka ba an pengat ha ka jing set patok ka ba arsnem ya kinong pankhen an katkum ki kendon trekam la ai hukum ba baro ki office trekam jong ka sarkar India ki sarkar jilla ba ki wei ki de ban khang khadep ha baro arpoi sngi
Nalor kata la batharu badai ban khang ya baro ki karkhana bagi office trekam jong ki kinhun ni ki jing tre jong ki brishimen. Wala kata ka sarkar kala penjensur ba la ban play ya ki dukan sam ration, ki dukan dia marbam, ki so ka do kha, bat ki dukan dia jur bat kadun. Lakan turu iki bor penyak district ban penslur bat play lat iki briu bakin penpoi iki mar ki badan kam hayeng jeng ki briu kenang ban penduna ka jingmi jeng ki briu shabar. Kani ku khubor kawan shpinak All India Radio Shillong. Katanat korbari jong sarkar India kalapan mi isu iki kendon trekam ki bathamai maintenance kasngi kabalong kerpang na kapanta kito ki brio ki bahab ban let hakikam syakri ki badan kam hakini ki arkwis ngi jong ka jingpakhang ya kalet kawan patba. Lashime ka rai ba an pelat na ka jingpakhang ya ka Reserve Bank of India bat ki tanat khai pisa ki bahab hapo ka jingpenya ka jongka ki officer jong ka CAG ki bahab let jurip shane shatai ha ka kam ki tanat trekam ki beide bar ka umpanyang petrol bar kum juru ki kam khlau bat na lord jong kini la penjensur ru ya ka jingpakhang na ka banta ki tu ki briu ki bahab syakri ha ka ba penbiang ki mar ki bokongsan ban penkit di ki lingsun ne ki rel na ka nu ka station. Haka jo kapor katunat korbari kala pelat ru ya ki brio ki bade kimi ya ki zu ni ki jaka rimrat ki jaka thung sarading ki jaka ri khonswen ki yeng sumartmen bar ki we Hami zauram wai brio ba san post nem kerta ulayo ek jingpang COVID-19 ha izon kani kadi kasien ka baningkong bala penti kena ya kati ka jingpang ha ka jela Mizoram. Menteri Katanat jong ka khia ka Mizoram u Dr. R. Lalthiang Lana ulethu yakani haginong pathai khobor mennin kastem. Ula bandap susu da ka boong ba ka jela kala shim ya baro kilat trekam banyada na ka jing saphriang jong ka jingpang bat day ban chongs ir. Wong ba ka Zoram Medical College ZMC kala biang ya baro ki jingnon kam ban sumar ya uting nong pang. Ya ubapang labu ha Zoram Medical College ha Aizol ha ka balakang ban ya kendu brio. U Director jong ka National Health Mission u Dr. Eric Zomauya u ong ba unong pang ulalat na ka jingma bat dan kam ban shongs ir. Katunat ka bakmi ka koy ka khia kala pentikna bagi dan sans pa andro fu arngut ki brio ki bala kempang COVID-19 ka bakentum ya sans pa khat khandai ngut ki nong India bat sau fulai ngut ki bade nabar jongkari. Ka khubor ko ongru ba sau huai ngut na pedeng jengki ki layo ya ka jingkot mar khandai ngut ki layap hakeleng kari. Katunat ka mapet ka koy ka khia kala penshairu ba ka khubor ka ba ong ba arngut ki brio ki layap pa Delhi namar jong ka te ka jingpang ka long ka babakla namar yau ba ar la shem ba umsham la yo satia ya ka COVID-19 hendre ulayap nawat namar jong ki wei pat ki daw. High Commissioner jong ka India sha Bangladesh u Riva Ganguly Das maintenance kasngi ula ai laipo hajar tali ki surgical mask ne ki jingda khmut bat sakhatsan hajar tali ki jingda khli ne ki head covers kum ka jingerap ya kari Bangladesh la IT ki te ki tiar ha menteri ki kambari ka Bangladesh Dr. AK Abdul Momen ha Dhaka ha ka karwa khubor jong High Commissioner ka India Wong ba ka jing temu ka bokongsan ka long ban ai jing kersan ya kari Bangladesh ha ka jing persang jong ka banya khun persha ya ka jing sapriang jong ukhyang jing pang corona ha ka thikari ka ba marjan lashim ya ka te ka rai ban kersan ya kari Bangladesh hadien ka jing kentu jong menteri orang bado ka India u Narendra Modi ya ki nongilam jong kiri ki basathi jong ka do ba Asia banya snok tilang ha ka jing khun persha ya ka pangkhlam COVID-19 Kaseng Lok Jan Shakti Party LJP ke bah Meghalaya kala pha da ka jing tho shu menteri rang ba do kri Narendra Modi bat kala ai jing mut ba an pendunai ka jing se boarding electric i karkhana mar shiteng na ka banta ki ni ki lai banai ki banwan ha ka shiti bala pha shu menteri rang ba do Narendra Modi u president jong ka LJP ha Meghalaya u Jamil Ahmed Uong ba ki karkhana red ki de banyo alat ban bat halade shipho na ka shispa jong ka GST na ka banta ki ni ki khat ar banai ki banwan Katu gani ka khubor kelakut bakalawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ka por prabajing nya so bagay daily station na ka On this day in 1874.